ai khublei ïa phi ko paralok ïa. Tang shisien tam ar sngi, la poi sha ba kut snem. Snem ha 2025. Ngan rai kawei ka jingrai. Kat lah kat ïai, burom ïa ka jingim la jong nyngkong. Briew ba burom ïa ka jingim la jong, sa burom ïa kiwei pat. Briew ba ñiewkor ïa ka met ka phad, ka dei ka dur ka dar jong U Blei, dei U Blei hangne, pynpel jong Mynsiem Bakhuid, u sngew burom ïa kiwei. To ngin ïoh jinghikai namar kata. Snem 2025, ngin nang kham ïeit ïa ki para briew, ngin nang kham ïeit ïa lade da kaba leh bun ki kam babha, bad U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Bad lada ngi i ba bun kiba shah beiñ shah kum kita ki shah pynïaid, ngin long ba kloi ban ïada ïa ki, ban kren ïa kito ki nong ba leh bym dei, ong paralok kane ka bym dei, kam long, leh pyrshah ïa ka aiñ Blei, pyrshah ïa U Blei, leh pyrshah ïa ka hak ka hok jong ki briew, U Blei un ym kyrkhu ïa phi hangne ha pyrthei, khamtam jingim lawei. Ka jingim hang jong ngi hangne ha pyrthei ka dei tang shipor. Ba bun ha pyrthei U Blei, lada ngi im ka bun ba U Blei khlem ka jingim ha ka rukom kaba dei te.